Agani ka Good Friday na I Rev ki baroh ki parabangit ki para Kristan bat ki bompatlong Kristan ru haga kerteng ke jong try jongi Jesus Christ. Kani ka Good Friday kalong ka sngi aga bangingi kan mau ya ka jingyap try jongi Jesus Christ halor ka ding pana mentala jan arajar snem. Ulawan siya gani ka pertay ban sayap halor ka ding pana ban seus pa yagi pop jongi yaga jingim bala jot bala rem jongi ka jing kan mau ya ka jingyap Jesus Christ kamlong tang hagani ka sngi ka bamenta lene kum hakini ka sngi ki bangiyo ka Good Friday henry kalong manla ka sngi haga jingim jongi daga bangingi im ka jingim ka bapens ngo baha U Blei Panyaj agalenti jong ka jing shai. Ka Khubor ka ba kwa ban kren hagani ka por na ka Ktien ka jong Blei kalong syapang ka ding pnau Christ. Ka kwa ban puli hagani ka por na ka Ktien ka jong Blei ka bangingi la ban shem na ka gospel kat ku Matthias na ka lanong ka ba arpunyo bangin puli nado ka dekot kaba sau pusan hadu kaba san po bat kumjo ro ka dekot kaba san pusau Ktien kilong kumne te ka jingdom kaladon ha ka khandau baroh nado kaba henreu baje hadu kaba khandai baje te hamar kaba khandai baje Jesu la parta de ka Ktien kaba jam udong Eli, Eli, lama sabachthani. Kata kabalong, U Blei jonga, balei bameno yanga. Te kibana kita kiba yeng hangta, aba kila yo sngo kila ong, une ukhot yo Elias. Te kumne ru, habala pet uwe na ki, bad habaw la shim ya ka sponge, bad habaw la pandap daga bajaw, bad baw la spine yaw din, ula pendi yau kiwei te kidaong to e ngin yo I lada wan Elias ban penem yau Jesu te abaw la pertapat daga Ktien bajam ula ai no yala kamensem kadakot kaba san pusau te habaw rangba shispa bat kita kiba batu kibla ap yau Jesu kila yo I ya ka JINGKYRKHU ka kendo bar ya ki ru kibala long kila ya shepting shikade kila yong shisha une ulong ukono Blei to Blei on karkhu ya kane ka jingpule na ka Ktien bakhu jong kidon bon kideng pna kibla shna na ki mau la ne na ki ding bala bo ha ki yeng mane ki ding pna ba itanat ki bala deru ha ki dukan nrei ka jingyakran syapang ka ding pna ukres ha ka ne ka por kam dei yakine ki ding pna ka jingyakran ha ka ne ka por kalong ya ka ding pna ukres ka ding pna ka ba kenjaman sem ka ding pna ka ba shisha kabening kong kading pna kalong kadak jong ka jingsha shitom Jesu habaw don hakak per get semane la kem yo menmit habaw la lech shakane kak per ban duwai ban ye shem yalaw jong pa jong ban ye kren bat ban duwai shaw shwa bon lech shakading pna kinong shon jong kilawan bat kila kem yau Jesu hagane kak per menmet balayalam yau trai Jesu shimit syaka yeng urang ba lengdo Kayapas balalay yalam ru syaka yeng jongu lengskor pilat ban bishar yau kajing bishar kamlong kajing bishar bahok
Rei kalong ka jing bishar kabala sumudui lamler. Bat kilapan shitom yau Jisu. Bat kilapan pong ya kapan snget. Haga kli jong kapan snget sya. Dei kapan snget sim. Rei kadei kapan snget sya. La IT hakisipai bansa narpana yau Jisu. Ni pulih kedukot kaba arpunyo jong ketuk kalanong kaba arpunyo gospel Matius. Layalam yau dakisipai syagol gata bat kilapan kit ya gading pna kabakia hau la sempat yau ula kalon hateng parumla syo ban ba ya gading pna bat kumta kilahab ban khot ya kinong yarab ban ba ya kene gading pna bat kumta kilapan bor yau Simon kirini bat nda lapoi haulom Calvary la sa nar pna yau trai Jisu da ki preksnar aki ti bat ki kejat ki jongu la som haka kurung jo Jisu la sya hado katne ya ga jing shitong namar ki pop jongi namar bau yangi Nrei kadon kawai pat ka jing sya shitom kabau Jisu Kris ula sya shitom kam palat ban yakene ka jing sya shitom jong halor ka ding pna berkata ka jing sya shitom kalong bau sya shitom na ka benta ki pop jongi ka jing bom hok jongi ka jing bom khoj ka jing em jongi ka jing bishni ka jing pihon ka jing sarong ka jing lemeng baroh ladang ile kumta bat ngilong kumta kalong kumbangi ngisa nar pna biang yau Jisu da ka jing em jongi balai bau Jisu sya shitam ado katne kalong namar bau yangi gospel katkum Yohanes kalanong ka balai ka dokot ka bakan riu la tho angto bau blei la kata ya ka pertei kad bau lai tino ya lau jong kon bala kamar wei bau wei baroh bang ngeit onam jotsho ka jing jong blei kala penlong ban pa ya lau jong kon jong syagane ka pertei ban yap na ka benta jongi Henrei ka jing kali kalong hato ngipat ngi neem yau trai Jisu ukot yangi siya ka jing kala ka bamut ngi kroy neem ban kala ka bamut ban eno ya ki jing em jong ka pop jongi hagane ka pertei kidan bon ki Kristan ki bakala ka bamut namar baki syapting ya ka dujok ki kala ka bamut namar ki syapting habaki don na pedeng ka jingpang ka bajur ki syapting yo ki yapno bat ki kala ka bamut ki kerke ban kala ka bamut lada kalong kumta ngasngau ka jing kala ka bamut kalong ka badir por hakum kine ki por ngamla ban ong saphang ka jing kala ka bamut jongki nei ka jing kot jong ka jing em jongki dei tang blei ubatip yagata hanga hi ngasngau baga jing kala ka bamut daga jing jongi yau Jesu Kris climb up yakita ki por ki bakut tam jong ka jing em jongi ka jing kala ka bamut jongi la daga long bangi yau trai Jesu ubala bat ubala sya shitom na ka benta jongi kan long ka jing kala ka bamut ka ba kodor KHUBLEI nong ruai haga jing ruai shemen sim ka ba arspa nru pulai urwai baduong ka ding pna kordetam layap ukon ublei ban sait ki pop lami kasnam ukon bla kamarwei ngam sngo la kan klem jaumat namar jing ba baslei basarpai ya ka kordet sat bakdau shaneng pertei kane kalong ka jing kala ka ba mot ka ba shisha
kumbau nong ruai shaman se mangne ula penpau ba umla shisha ban kan yala ka jong ka dono jong na ka benta kata ka jingit ba sha shitom jong trai Jisu alor ka ding pna ka baar ka ding pna kalong ka dak jong ka jingjen tot bat ka jing ibi haki breu ki ba kanja perthei hapdeng jong ki ju kadak jong ka ding pna kalong ka jingjen tot hapdeng ki Greek kadak jong ka ding pna kalong ka jing ibi Paul ha ka shiti jong ubla tho ka shiti ka baneng kong shaki korin kalanong ka baneng kong ka dokot ka bar fulai uong ni yalap yau kres balasa nar pna haki ju te ka jingjen tot badaki Greek ka jing ibi Henry hapdeng kita ki bala like im uong badu tho haga shiti jong u baneng kong shaki korin kalanong ka baneng kong ka dokot ka bakat pra uong hapdeng kita ki bala like im ka ding pna kalong ka bor about Jesus Christ usha halor ka ding pna kat bau dang sha alor ka ding pna ki breu ki ba yeng sau dong jong u ki la kerenga yala ki kle ki la kren ben yo ki la pertu ben yo bat ki la ong la da me melong u khon u blei to hierno na ka to ka ding pna te ngin ngeit ka jingkali ka long atu Jisu umla ban hier na ka ding pna Hatu Jisu umla ban penim yala de na gini kinong shon. Hatu Jisu umla ban hukum yaki angel jong ka beneng bakin wan ban her ban shoyap yaki nong shon baroh kibadon saudong jong bad ban pelai im yo kajubab kalong oj ula Henry kay kaban mipat nangta kajingmi kan long baka mission jong ka jing penim kala kutno bat mangi baro ngin ya let ka dujok ding bom jukut soitan ukwa ya kata soitan uriam yaw Jisu bawon hierno na lor ka ding pna bat ula penyeng ya kinong kran bain saudong jong kane kade ka but sianti soitan nrei Jisu shim langat hagane ka jingriam namar ula wan knang ban pendep ya ka mission ka jong blei ka balai ka ding pna kalong ka dak jong ka jing penim ka ding pna ka yeng na ka benta ka jing penim kane kalong ka basyai kadar ikan mau habau Jisu don halor ka ding pna wada pedeng ka jing jenjar ba jong u ka jing kordet jong u ka jing place nam jong u ka jing tlot jong u balas din halor ka ding pna anrei ulat rei ban penim ya ki men sem ba kodor Jisu la penim ya wena ki riu sneu balas sanar pna hangta marjan badu badu loong ha kene ka sngi men long lembat nga ha ka paradise kene ka long ka mission kabau trai Jisu la wan na beneng siya kene ka pertei ban yarap ya ki men sem ki ba kodor ban penim ya ki men sem ki ba kodor baru kwa yang ibaro bangin ya don benta kene ka mission jongu ban penim ya ki men sem ba kodor kad bangi dang don ha kene ka pertei kabasau ka ding pna kalong ka dak jong ka jingjop ka ding pna ka yeng na ka benta ka jingjop soitan ula mut ba habau Jisu ula yap kalong ka jing shajop na ka benta jong kalong ka jing shajop na ka benta ka mission jong henrei kalong mar khongpong yagata kalolong penban ka jingjop habau Jisu ula yap halor ka ding pna bat kalalong ka jingjop ka bakrau latho haga gospel kat ku Matthias kalanong ka baar punyo ka dakot ka basanpo yakini ki Ktien Jisu te habau laporta pat da ka Ktien bajam ulai tino
yala ka man sim. Ha ka gospel kat kum Yones ka lanong ka bakat kandai ka dokot ka balay po, shwa bau Jisu un IT yala ka jingim, u Jisu la porta da ka Ktien ka bajam, la pendep. Ha ka Ktien Greek, ya ka ni ka Ktien balato ka gospel kat kum Yones la pendep, ha ka Ktien Greek la to, tetelestai. Kabamot, la job. Jisu Kris halor ka dingpna ula perta namar kata, ngala job. Kene kalong ka sngi jong ka jing job, ka sngi jong ka jing mi pat. Jisu ha ka sngi Sunday ka bangi ong ka Easter Sunday, kalong ka jing penpena pajba, lane ka declaration, ya kata ka jing job, ka bau try Jisu ula job lupa, halor ka dingpna. Jisu Kris ula job, bat kajing kali, lane kajing perkat hakane ka porpat, kalong bayo mangi ngidang walampat ya kata kajing syajop Jisu, yo bangidang sa'nar pnabiang yau try Jisu, da kajing bom hok jongi, kaway pakaway kakam bombet, kabangile, ka sa'nar pnabiang yau try Jisu. Kaway pakaway ka Ktien, kabangi kren sarong, ipenmong yano, kalong kabasa'nar pnabiang yau try Jisu. Kalong kajing sa'nar pnabiang yau try Jisu, da kajing bom ko jongi. Bat kalong kajing syajok biang yau try Jisu, ha kajing jongi. Ka Khubor jong ka Good Friday namar kata, lane ka Khubor jong ka dingpna, kalong ban ka jing ka bakoj, ban pensngoba U Blei, ban job yau soitan, ban walam ya ka jing syajop, yau soitan ha ka jing jongi, nrei ban walam ya ka jing job U Blei, Lyngba ka jing jongi. Nong ruai ka jing ruai shemen sim ka balai spa lai po, urwai baruong, ding pna pala, nong popkin yo bor tang daka, day tang daka shisha ngiyo, ban rung ha jing shisha jing yaro, men sim badum hang tala shai, a shemblanti bneng ba pernai. Haki Kristan ki balong kum ki Jew, ka dingpna kalong ka jing jentot. Hagi Kristan ki balong kum ki Greek, ka dingpna kalong ka jing beit. Nrei kita ki balakla ka bamut, bat ki bau blei ula map, ya ki pop jongki, bat baki kat kum ka mon ka jong blei, ka dingpna kalong ka bor. To ngin pediang, ya kene ka bor jong ka dingpna, ka jing yap Jisu Kris salor ka dingpna, bat ngin pentamai yala ka jong ka jingim jongi, ngin pediang yau Jisu ngin kala ka bamut, ngin kat kum ka mon jongu, baru bleiru un ai bor yangi, man lagasngi. To Blei un kerku, ya gini ka jing islok ki ba kendiat na ka Ktien ka jong Blei, na ka benta ka borom jongu. Amen. Galenti syakal bari batrai Jisu ulayak gading penaru ba ulaba kakodit sat jingsha bentil jingsha sempat batrai Jisu ulama kmiki dakmong halor kamet dakasnam try
Meghalaya ha ulum ha Golgotha Mem shem ken shu la jingim me la pa Klang ba ben riu un yo la na ki po ba jing thala la da jingim ni kloi ban pa sha ding na Kmik ti bat kejat balas saprek ya ujisu halo dina ukun U Blei u baloi loi jenotam jingkor ditsa trai ulasha hakliru kapan siacha Lasha som snam balap play haditna Try me lasha ha ulum ha Golgotha Mem shem ken shu la jingim me la pa Ba jing thala la da jingim ni kloi ban pa sha ding na Balai kat ni trai ulasha Halor ulum hakal bari Deken nama kipop jonga bajong pi Hatu pila ju perkatmu ba usha namar jongi banimangi Yala jingim u aiti Try me lasha ha ulum ha Golgotha Mem shem ken shu la jingim me la pa Kipo ba jing thala la da jingim ni kloi ban pai sha ding na Try me lasha Golgotha Mem shem ken shu la jingim me la pa Knang ba ben riu un yo lai na ki po ba jing thala la da jingim ni kloi ban pai Shadingna La da jingim Ngi kloi ban pai Shadingna
sha chi sha pen yo I jing sha jong trying is slow lam jing sha jong me gen sha da come on slow pa gen would rule da ka por jong me da jing man yen ba dik na la da pi I jing sha jong ben ken tang no men ta hi bread baroh hak jat uji su men ta un I bor ya pi Shen jing jin jar kan sawai no Pan sniak siar ka apyangi Sha prang parangin treingen Sha banda kut ngin ko mu hi Trying is slow lam jing sha jong me gen sha da